Ka sngi kaba 187. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid jong me. Ka shithi ba ar jong u Petrus, ka lynnong kaba nyngkong. U Simon Petrus, u shakri bad u apostol jong u Jisu Khrist, ha kito kiba la ïoh kajuh ka jingngeit kum ma ngi da ka jingïeit jong U Blei bad u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ka jingaiei bad ka jingsuk kan nang roi ha phi katba phi nang ithuh ïa U Blei bad ïa u Jisu u Trai jong ngi. Da ka bor Blei jong u, u Khrist u la ai ha ngi kiei kiei baroh ba ngi donkam na ka bynta ka jingim bad ka jingriewblei ba shisha. Da kaba pynithuh ha ngi ïa U Blei hi, uba la khot ïa ngi ban ïoh bynta ha ka burom bad ka jingbha jong u. Ha kane ka rukom u la ai ha ngi ki jingkular kiba khraw bad kiba kordor, kumta ba da kine ma phi kiba la phet ïap na ka pyrthei ba la byrsih da ki jingbrai thala, phin dup kylla long ki nongïoh bynta ha ka jinglong Blei. Na kane ka daw to ïaleh tyngeh ban kyrshan ïa ka jingngeit da ka hok, ïa ka hok da ka jingtip, ïa ka jingtip da ka jingsynshar lade. Kane ka jingsynshar lade ka dei ban ïalam sha ka mynsiem rangbah, bad ka mynsiem rangbah sha ka jingriewblei, ka jingriewblei pat sha ka jingleh sbun ïa la ki para briew, bad ka jingleh sbun sha ka jingïeit. Lada phi don bun ki hok kiba kum kine, phin ym long uba tlot bad u bym seisoh, namar kin wanrah ha phi ïa ka jingtip ba shisha ïa u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Uta u bym don ïa kine ki jinglong hok u long kum u matlah u bym ïohi. U klet kumno la pynkhuid ïa u na ki pop kiba rim ba jah. Ko para, ïa phi la khot bad la jied. To kit khia namar kata ban pynneh skhem ïa kane ka jingkhot. Da shisha lada phi leh kumta, phin ym hap lano lano ruh. Te kumne yn ai ïa phi ban rung ha ka hima bymjukut jong u Trai bad u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Nga mut ban pynkynmaw ïa kine kiei kiei ha phi barabor, wat la phi la sngewthuh lypa bad phi la shu thied skhem ha ka jingshisha ba phi don. Nga ñiew ba ka long ka kamram jong nga katba nga dang im ban ïai bthah ïa phi da kane ka jingpynkynmaw. Nga tip na ki dak kiba u Trai jong ngi u Jisu Khrist u la ai ha nga, ba ka ïa ka la jan haba nga dei ban kylli noh ïa la ka ïing jaiñ. Nga ïai ban ba phin dup kynmaw khah khah ïa kine kiei kiei hadien ka jingïap jong nga. Ym dei satia ki puriskam thaw stad kiba nga la hikai ïa phi na shaphang ka jingwan u Trai jong ngi u Jisu Khrist ha ka bor, namar nga la ïohi ïa ka main syiem jong u da ki khmat la jong. Ïa u la burom bad la pyndon nam da u Khublei u Kpa, mynba kata ka burom bakhraw ka la kren ha u bad ka ong, une u long u Khun ba ïeit jong nga, ïa uba nga sngewbha eh. Ïa kane ka ktien kaba la wan na bneng, ngi hi ngi la ïohsngew mynba ngi ïadon lem bad u ha u lum bakhuid. Ban nang pynskhem shuh shuh, ngi don ïa ki ktien jong ki nongïathuhlypa. Te to dur ïap ïa ki haduh ban da shai ka sngi bad u lurshai un mih ha ki dohnud jong phi. Nyngkong eh phi dei ban sngewthuh ïa kane. Ym don jingïathuhlypa ha ka jingthoh ba u briew u shu batai mon. Ym ju pynmih jingïathuhlypa da ka mon u briew. Haba ki briew ki la kren ha ka kyrteng U Blei, dei u Mynsiem Bakhuid uba la pyrsad ïa ki. Ka ktien jong u Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka shithi ba ar jong u Petrus, mynta ka sngi ngi ïohsngew ka ha ka dkhot kaba nyngkong eh, kaba u batai shaphang u nongthoh bad u ong kumne. Ha kito kiba la ïoh kajuh ka jingngeit kum ma ngi. Ha kito kiba la ïoh ïa kajuh ka jingngeit kum ma ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingngeit kaba ma nga bad ma phi ngi pdiang, ka jingngeit kaba ma ngi ngi ïoh pdiang, kam dei kaei kaei kaba ïapher na kaei lane kaba kham poh ban ïa kata ka jong ki apostol kiba la ïoh pdiang, kiba la ïohi ïa u Jisu. Hynrei u ong kumne, ba ka jingngeit kaba ma ngi ngi la ïoh pdiang da ka jingïeit jong U Blei u Nongpynim jong ngi u Trai Jisu Khrist, kane ka jingngeit ka dei kajuh. Kane ka jingngeit ka dei kajuh. Ka jingkordor jong kane ka jingngeit ka long kumjuh. Namar balei? Dei tang ha kane ka jingngeit la pynim ïa ngi iwei pa iwei. Ïa kane ka jingngeit ma ngi iwei pa iwei ruh ngi ïoh bynta lang. Ngi ïoh bynta lang. Na kata ka daw kane ka dei ka jingïeit jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei, ba ma ngi ngi ïoh bynta lang ïa kane ka jingngeit. Na kata ka daw ngi donkam ban ri khuid ïa kane ka jingngeit bad ban ri kyndong da kaba aiti ïa ka jingngeit jong ngi ba kan long kaba khuid kaba janai ha khmat jong U Blei. Ki dkhot ba lai ter ter u ong kumne. Ngi ainguh ïa U Blei na bynta balei? U Khrist, da ka bor Blei jong u, U Khrist u la ai ha ngi kiei kiei baroh. U la ai ha ngi ym dei tang khyndiat khynsoit. U la ai ha ngi ym dei tang shiteng. U la ai ha ngi ym dei tang katto katne. Hynrei u la ong kane ka ktien U Blei ka ong ne. U la ai ngi kiei kiei baroh ba ngi donkam na ka bynta ka jingim bad ka jingriewblei ba shisha. U Blei u la theh sei ha ngi iwei pa iwei ha u Jisu Khrist ïa kita kiei kiei baroh khoit ba ngi donkam na ka bynta ka jingim jong ngi bad na ka bynta ka jingriewblei ba shisha. Na ka bynta ka jingim jong ngi kaba mut lehse ngi lah ban ong bun sien ngin sa pyrkhat ba ka dei ka jingim met. Hynrei kham kyrpang eh na ka bynta ka jingim mynsiem. Ka dei lang ka jingim met bad kumjuh ka jingim mynsiem bad ka jingriewblei kaba shisha. Teng teng lehse ngi dang don ki jingïaleh ha ka jingim jong ngi. Khamtam eh ka pop ka sang ba ma ngi ngi mlien ne ka jingmlien ba sniew kaba teh mraw ïa nga bad ïa phi. Lehse ngim pat lait na kita. Hynrei ngi dei ban kynmaw pat de ba U Blei u la dep theh lut kine ki jingaiei ha ngi iwei pa iwei. Balei ngim pat lait ïoh lehse ma ngi ngim pat sngewthuh ïa kata ka jingaiei kaba U Blei u ai ha ngi. Ngi klet ïa kata ba U Blei u la ai lut ïa kiei kiei baroh ba ngi donkam ban jop ïa ki jingpynshoi, ban jop ïa ki jingbrai, ban jop ïa ka jingrukom im barim jong ngi. Bad namar ba ma ngi ngi klet ïa kane bad ngim sngewthuh ïa kane, ta ka daw ngi im barabor ban pynleit jingmut shaphang ki jingtlot jong ngi, ki jingbrai jong ngi bad kumta. Bad kane bun sien ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Mynta ka sngi ka ktien jong U Blei ka kwah ban pynkynmaw ïa ngi. U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la theh lut kita ki jingaiei baroh khoit ba ngi donkam na ka bynta ka jingim jong ngi, khamtam eh na ka bynta ka jingim riewblei jong ngi. Kaei kaei kaba ngi ïadei bad U Blei, kaei kaei ba dei bad ka jingim mynsiem, u la theh lut. To ngin pyndonkam, ngin kynmaw ïa kane ka kyrdan ba U Blei u la khot ïa ngi iwei pa iwei. Ha kano ka rukom? Da kaba pynithuh ha ngi ïa U Blei hi, uba la khot ïa ngi ban ïoh bynta ha ka burom bad ka jingbha jong u. Ha kano ka rukom ngin lah ban ïoh pdiang ïa kata kaba U Blei u la ai ha ngi, ïa kita kiei kiei baroh ba ngi donkam na ka bynta ka jingim ba riewblei, na ka bynta ka jingim jong ngi ba man la ka sngi? Da kaba U Blei u la pynithuh, da kaba U Trai jong ngi Jisu Khrist u la pynithuh ïa ngi ïa U Blei hi. Katta katba ma ngi ngi nang tur sha ka jingshai jong U Blei, katta katba ma ngi ngi nang ithuh ïa U Blei, katta kine kiei kiei, ki jingmlien ba sniew lane ki jingtlot jong ngi kin sa sloit hi na ka jingim jong ngi. Ka long thik kumba katba ngi nang leit sha ka jingshai, ka jingdum jong ngi kan sa jah. Katba ngi nang leit sha ka jingshai, ki jingbakla lane ki jingbakla jong ka jingdum kin sa nang hap na ka jingim jong ngi. Ka jingkylli ïa ngi iwei pa iwei, hato ma ngi pat ngi pynleit por ne em ban ithuh ïa une U Blei? Ban ithuh ïa une U Blei. Hato ngi pynleit por ne em ban ithuh ïa une U Blei uba ïeit ïa ngi katne katne, uba la theh sei ïa ngi ki jingaiei baroh khoit ba ngi donkam na ka bynta ka jingim bad ka jingim ba riewblei? Ïoh lehse ngi pat de ngi dang pynleit por ha kiei kiei kham jngai shuh shuh na U Blei. To ngin pwad ïa une U Blei. To ngin phai sha une U Blei. To ngin tip shuh shuh sha une U Blei. Ha kano ka rukom, khamtam eh da kaba ngi pule ka ktien jong U Blei, ngin sa peit shakhmat shuh shuh. Nangta de hadien kane ngin ïohi kiei kiei kiba u Petrus u ong biang sa shisien. Ba na kane ka daw u ong to ïaleh tyngeh ban kyrshan. Kyrshan ïa ka jingngeit jong phi da ka hok, nangta de ka hok da ka jingtip, ka jingtip da ka jingsynshar, ka jingsynshar da ka jingïala, ka mynsiem rangbah, ka mynsiem rangbah sha ka jingriewblei, ka jingriewblei ka jingleh sbun, ka jingleh sbun sha ka jingïeit. Ha ka shithi jong u Paulus ruh ngi ïohi ïa kum kane ka jingkren, ba u Paulus u ong, ka jingïaishah satar, ka jingmynsiem rangbah, bad kumta ter ter kaba ïalam sha ka jingkyrmen bad sha ka jingïeit. Hynrei hangne u ong ka jingngeit ka dei ban kyrshan da ka hok, ka jingim kaba hok, ka jingpynman hok ïa ngi iwei pa iwei. Ïa kane ka hok kaba ma ngi ngi ïoh ngin nang roi lyngba ka jingtip. Ka jingtip kaba ma ngi ngi tip da kaba ngi sngewthuh, kan ym myntoi ïa ngi lada ngim don ka bor synshar da lade. Lada ngi lah ban tip shibun bah kiei kiei shaphang U Blei, shaphang ka ktien jong U Blei, hynrei lehse ngi lah ban don ka bor, ka duna ka bor synshar lade, ngin ym roi ha ka jinglong rangbah. Ngin ym roi ka jinglong rangbah, ka jingngeit jong ngi kan sa long khyllung sah. Hynrei lada ngi don ka bor synshar lade, kan ïalam ïa ngi sha ka mynsiem rangbah. Ban synshar lade kaba mut ba ka jingpynshoi kan wan, hynrei ngan nud ban ong em ïa kato ka jingpynshoi, ban ïa kaba nga kohnguh ïa kata, ban ïa kaba nga pynhun ïa lade, nga kyrngah ïa kato ka jingpynshoi kaba wan, na ka bynta kata ka saiñdur kaba U Blei u don na ka bynta ka jingim jong nga. Na ka bynta ka jingim jong nga, ka bor synshar ïa lade ha ki liang baroh khoit. Ka mynsiem rangbah, ka mynsiem rangbah kan ïalam sha ka jingriewblei ba shisha. Ka jingriewblei kaba shisha kabym shong nongrim tang ha ka jingsngew. Bun sien ngi duwai tang haba sngew kwah duwai, lane haba sngew bha ngi duwai, lane kumta ter ter. Hynrei kaba mynsiem rangbah ka long, kaba ka jingngeit jong ngi ka long rangbah Haba ma ngi ha kano kano ka por ruh, lada ma ngi ngi sngew kwah ne ngim sngew kwah, ngi sngew mon ne ngim sngew mon, namar ba ka dei ka kamram jong ngi ban duwai, namar ba ka dei ka kamram jong ngi, ngi tip ba ka dei ka kamram jong ngi ban leh ïa kine ki kam babha, ngin leh beit ïa kine ki kam babha. Wat lada ym don ba kyntu mano mano ruh, kata ka pyni ïa ka jinglong rangbah ha ka jingim mynsiem. Lada ngi don ïa kane ka mynsiem jinglong rangbah, ngin sa lah ruh ban bishar, ban pynshong nongrim ïa kiei kiei baroh. Bad lada ngi sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh pat de, ka mynsiem jong ngi kan sa dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei, namar balei? Ka mynsiem rangbah kan pynithuh ha ngi, khamtam eh ïa ka nongrim ba ngi ïoh jingpynim ruh. Ba kam dei da ka bor la jong, kam dei da ka jingleh lade, hynrei ka jingai sbun jong U Blei. Bad kane ka jingai sbun ba ngi ïoh pdiang na U Blei, ngin sa lah ban leh ai sbun kylliang ïa kiwei pat ki hynmen ki para jong ngi. Ka khyllipmat ba ma ngi, balei ngim lah ban leh sbun ïa kiwei? Ka dei namar balei? Ngi sngew kumba bad U Blei ka dei ka jingleh hok jong ngi te ba ngi ïoh ka jingkyrkhu na U Blei. Kata ka dei ka mynsiem khyllung. Hynrei ka mynsiem rangbah kan pyni ïa ngi ïa ka jingshisha, kan kdew ïa ngi ïa kane ka jingshisha, kan wanrah kane ka conviction, ka jingsngewskhem ha ngi. Bad kan ktah ïa ka dohnud jong ngi ruh ban ong ba ka jingkyrkhu baroh khoit ba nga ïoh em, ka dei ka jingai ei jong U Blei. Wat ka jingpynim ruh ka dei ka jingai ei jong U Blei, kam dei ka jingleh jong nga. Khyllipmat ba ngi ïohi ïa kata, ngin sa lah ban leh sbun, ngin sa lah ban peit ïa kiwei ruh da ka khmat jingisynei bad da ka jingïeit. Kane baroh khoit ka ïalam haba khadduh duh sha ka jingïeit. Ka jingïeit ka mut kan nang kyrsoi, kan nang ïai skhem. Ïa ban leh ïa kine kiei kiei baroh khoit ruh ngi donkam ïa ka jingïeit. Te ka daw kawei ka jingduwai kaba ngi hap ban pan barabor na U Blei ka dei kane, ban ong, Kynrad, ai ngan ïeit ïa me. Jesus, let me fall in love with you again and again and again and again. Ngi donkam ban ïeit ïa U Jisu man la ka por, man la ka por. To fall in love, thik kumba bad ka samla ne u samla ne bad ka lok ne kumta ter ter. Pynkynmaw barabor ïa katu ka jingïeit kaba nyngkong ba phi ïoh mad. Fall in love with Jesus. Fall in love with Jesus. Kane kan ai ngi ïa ka nongrim ba ma ngi ngin ïeng skhem, bad kan ai kdew ruh ïa ka thong jong ngi shaei ngi leit. Hadien kane, ka ktien jong U Blei ka batai ïa ngi shaphang kata ka sakhi. Kawei kaba ka ktien jong U Blei ka kwah ban pynkynmaw ïa ngi ha kane ka lynnong, ha kane ka shithi jong u Petrus, khamtam eh shaphang ka jingwan ba arsien jong U Jisu Khrist. U Petrus u ong ba peit, ka jingwan ba arsien jong U Jisu kan sa jia. Kan sa jia, wat ju ngeit ïa kito kiba hikai bakla da kumne kumtai. Kan jia, kane ka dei ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei. Bad u ong, nga la ïohi, nga la sakhi ïa kata ka burom Blei, ïa ka main Blei, ïa ka bor, ka jingdon nam ka jong U Jisu Khrist ha kata ka jingkylla dur halor u lum, halor u lum. Kane, ong, nga la ïohi ïa ka main, kata ka sur, ka burom kaba U Blei u la pynpaw da kaba ong ba une u long u khun ba ïeit eh jong nga, ïa uba nga sngewbha eh, kata ka sur. Kane ka burom jong U Blei, ki sa ong ha ka ktien Hebrew ka Shekinah mo, ka Shekinah lane kata the glory cloud, kaba pynpaw ka burom ka jong U Blei. Ma ngi iwei pa iwei ngi khlem ïoh shuh lyngba ka pop, ngi la duh ïa kane ka burom. Hynrei U Blei u la jied ban don barabor bad ngi iwei pa iwei lyngba kane ka burom jong U Blei da kaba u pynkyntang ïa kiei kiei baroh. Sdang naduh katu kaba jia ha ka kitab Exodus, ha ka lynnong ba 40, bynta ba khadduh duh, ka jingpynkyntang ïa ka tabernacle da ka paw ka burom jong U Blei. Kane ka burom jong U Blei ka paw ruh ha ka Maria Theisotti, ha por ba katu ka kyntien, ka jingkah syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid, katu ka thew ïa ka burom jong U Blei. Ngi baroh khoit iwei pa iwei ruh ngi lah ban ïoh ïa kane, la mang ïa ngi ba ngin pdiang ïa kane ka burom jong U Blei naduh nangne na sla pyrthei, lyngba ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist, lyngba ka jingngeit jong ngi. Namar balei? Kane ka burom jong U Blei kan paw ha ngi lada ma ngi ngi lah ban im katkum ka jingkhot ba ma ngi ngi la ïoh pdiang. Balei kam lah ban paw? Ym dei ba U Blei u khlem ai, hynrei dei ba ma ngi ngi khanglad ïa kane ka burom jong U Blei ba kan paw ha ka jingim jong ngi. Ha kawei ka sngi ynda ma ngi ngi la khlad na kane ka pyrthei, ngin sa ïohi shisha ïa U Blei kumba u long. Hynrei ym dei tang haduh kata ka sngi. Wat mynta naduh nangne pyrthei, ïa ngi la pynkyntang, la jied, la sait khuid, la pynlong khun Blei. U Blei u kwah ban pynpaw ïa kane ka burom jong u ha ngi iwei pa iwei ha kane ka sla pyrthei. To ngin pynkhreh ïa la jong ruh na ka bynta kane, ngin pan ïa U Blei. Bad haba ngi duwai ruh ngi donkam ba ngi duwai barabor tu jingduwai, ka burom ha U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Bunsien ngi shu duwai, pan ban ïohi ïa ka burom jong U Blei. Pan Kynrad, ai kata ka glimpse lane ita i syrngiew khyndiat seh jong kata ka burom bakhraw kaba ma me me mang na ka bynta jong ngi. U Blei lada ngi pan naduh ka dohnud un sa ai ïa ngi kita kiei kiei baroh khoit ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi. Ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi lada ma ngi ngi thrang shisha naduh ka dohnud. Hadien kane ka ktien jong U Blei ka batai ïa ngi shaphang ka mano ba kyrshan ïa ngi pat de. Ha kane ka jingïaid lynti jong ngi katba ngim pat lah ban ïohi ïa ka burom jong U Blei markhmat, kumno ban kyrshan ïa ngi, mano ban bteng lynti ïa ngi? Ka dei ka ktien jong U Blei. Ka Jinghikai jong ki Nongïathuhlypa kaba mut ka thew ïa ka ktien jong U Blei baroh kawei. Ta ka daw duriap ïa kine ki ktien jong U Blei haduh ba u lur shai, ka sngi kan shai, ka jingshai kan mih ha ka dohnud jong ngi. U lur shai un mih ha ka dohnud jong ngi. Namar balei? Ka ktien jong U Blei baroh khoit, kine ki ktien baroh khoit jong ha ka Baibl ka dei ki ktien ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Namar balei? Haba u briew u kren ha ka kyrteng jong U Blei, dei U Blei uba pyrsad mynsiem. Ha kajuh ka rukom ruh ka ktien baroh khoit ba la thoh ha ka Baibl dei ki ktien ki jong U Blei ba U Mynsiem Bakhuid u la pyrsad lyngba ki briew, lyngba ki nongïathuhlypa. Te ngi donkam ban duriap ïa kine, ban duriap, ban pule haduh ba ka jingshai kan shai kum mynsngi, ka shai ka sngi bad kajuh ruh u lur shai un mih ha ka dohnud jong ngi. Bun sien ha kaei ka jingmut jong kane? Bun sien ma ngi ngi pule ïa ka ktien jong U Blei khlem da puson, khlem da pynleit jingmut, ta ka daw ngi pule bad kam don kaei kaei ka jingpynpaw ba thymmai ba ma ngi ngi ïoh pdiang. Lada ngi ïohsngew ïa ki briew ba kren ngi sa ong, wow, ngam ju poi pyrkhat re ïa kata. Balei ngim ju poi pyrkhat? Hooid, ngi don la ka jong ka jong ka sap U Blei u ai ngi. Hynrei kawei na ka daw ka dei ba ma ngi ngim ju pule haduh ban da mih jingshai. Lane ngim ju pynleit jingmut ïa katu ka ktien ba ngim sngewthuh lane ba ngi pule haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka revelation lane kata ka jingpynshai na U Blei. Ngi sngewhun ban shu pule, la biang, ïaid noh. Lada ngi long kumta, ngi long kum ki paidbah, ngin ym myntoi ei ei ruh em. Kaba kongsan, kaba U Blei u kwah ïa ngi ban pynpaw kiei kiei kiba rieh shaphang jong u. Kumno un sa pynpaw? Lyngba ka ktien ka jong u, lyngba ka ktien jong u. Kumno ban bteng lynti ïa ngi ba ngin roi ha ka jingïeit? Lyngba ka ktien jong u. Kumno ban bteng lynti ïa ngi ban pynkhreh na ka bynta kata ka burom jong U Blei? Lyngba ka ktien jong u. Kumno ngin pule pat ïa kane ka ktien jong u? Ym dei tang shisien arsien, hynrei ban puson, ban duriap haduh ba ka jingshai kan mih ha ka dohnud jong ngi. Ngin ïoh ïa kata ka jingpynshai jong ka ktien ka jong U Blei. Ngi donkam ban thrang. Lada ngi thrang shisha, U Blei u kloi ban ai. Kumba u la dep kular dkhot ba lai, ha U Khrist la ai lut ïa ki jingai ei baroh khoit ba ngi donkam na ka bynta ka jingim bad ka jingriewblei ba shisha. La ai lut. Ïoh lehse ma ngi ngim pat treh ban pdiang. To ngin kner ka kti jong ngi. To ngin kner ban pdiang da kaba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, duriap man la ka sngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha U Khun jong me, U Jisu Khrist U Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingai ei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingai ei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingai ei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong U Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.